Iroi try sesin pat ngai ke beli pi baro ha kerteng ke berembor tam ke jong Jisu ti play request nga la da pos new ba yo yo pan khana la ne ba pilek pan khana ke mut kum nu te ke jing mod ngan batai ya pi la da pilek pan khana te la da pilek shabaru la da dan ba yo I mano te sa shu check ya la de u blay nem de ba u e ye pi u pan pau te pi check bhai la de pi la le ke ka pop ka bah ba ki bru ki pet ye pi ki le ra i mat pi la le ke re le sa ka tien ka thale kar kum kran kar kum ya kar kum yang la ne pi la le ke ba bakla te pin yo I ba pi le pan khana bat la don mano ba yo I ye pi te la da pi shu yo I pa ye ka pan khana shatur pi yo I tang ba pi klem yo yu repan te kamut ba kapop ka jopo ka jaklia ka ker saudong ye pi te pi kiar te pi le ban phat ban nom dei ha ka tu pan khana kamut ba pi le ban kiar na ka ba le pop te la da ja ba kum no pi yo yu pan ya ka tu ka en la ne ka tu ka pan khana pi yo yu ne em na da pi yo ban nyat no hi ka tu ha ka wei ka jing mot ka mot ba kibriu ki isi ye pi te han rei pi pat pi chu kan ther no e ka jing isi jong kibriu te saka wei pat ka jing batai la da pi yo yo ka mot ba pi le ka ka ba jakhalia te ha ka jing em ka jong pi te la da pi yo no pat ban nyat te ka mot le re tang ba don ar jing mot pi chat e la de la da pi sngo tho pi kham le ka ru ka pop kamut dei ba ki briu ki isi ye pi dei ba ki briu ki kanjing ye pi ki pet pi shakriu ble ki isi te pi chak ha ka ni la de pi pen sngo si ne klem pen sngo si reu ble la da pi klem pen sngo si dei ba ki briu ki isi ye pi te la da pi la pen sngo si pat dei ba pi le ka no re ka no ka pop ka ba jabo ka ba jaklia te ble pen pau ka ni pi te la da pi yo ban nyan te kamut ka dei ba don mano ki ba bishni pi la da pi yo ban nyat te la da pim yo ra pat ban nyat te dei ba pi le pop te la ne ha ba ki bru ki isi ye pi ru pim la ban map i ki bru ki ba isi ye pi te pin support ne ba pi yo e ka ya ka pan khana kan te sa check bha ya la de man ba pi pos new em pin lap be hang no re hang no ba pi la bakla na man nga man la kesngi u bleu pen I pau ba nga bat man kesngi nga ha ban pen bet ya la ka jong ka jing em hang no nga biang hang no nga duna te la dang klem pen so si re nga la le ka man ba pen sngo ba ya u la pen I ki ba ha hi ken te bleu yo ban kur khui pi ke ro itra